Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingleh Burom Khatduh Hashwa bentap u Supreme Leader na Nongïalam bahak ledo ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei kala sedang mentagasngi sakjan hakeleng kategori hakba daki hajar ngot kinong shongshnong kila le Burom Khatduh u hadian ke jingklat no jong u na jinghar thma ka US bat Israel ya ka Iran hakar pratrik urum phang menta usnam ya ka sinduk babu ya ka met u Khamenei latap da kalama ka Islamic Republic bat hasanda jong u labu ikimet yap jong ki bahayeng jong u ki balaklat hakate ka ju gasngi bagentup ka khon ksiu jong u badang khat sau banai ya kamet u Khamenei lawan ra hakanong ba teran hagasngi tho dieng na benta bane Burom Khatduh dakinong shongshnong na benta hendriu sngi ya kamet jong u anra haman kinong ba jong ka Iran bat kumjuru sha Iraq daki Pangnud kinong kershan ka Islamic Republic kila ap lupa banwan poi kamet jong u hagajan miet sngi tho dieng habar ka gran musala ka teran kibor bapenyat kila khmilenti ba khatsan hadu arpho million ngut kibriu kinwan banle Burom bat ban pet Khatduh u hateran nak benta lai sngi Hashwa banejra sashikiwe kinong ba Marsen play ka khrdop daki hajar ngut ki pat ba kila rong shapo ka tega jaka balabu ya ka sinduk met yak u Khamenei ki pat ba kila ra daki lama rong sau ka balong kadak ban kput bat perta da ka jingyap ya ka Amerika ki pat ba kila yam Pangnud hakani sngi bat perta ban kput ya ka Amerika lagi iru ba u speaker ka yeng dot bar thawan ka Iran u Muhammad Bagher Ghalibaf bat u foreign minister u Abbas Arakchi kila yam pa do nuat hakani ke chingai khuble Khatduh ya u Khamenei ya kamet u Khamenei bat ki khot ke yeng ka sam jong u bala khlat no antap haka khandai trik menta u banai haka shnong trai jong u hamashat ka badan hakithan stay lamingi ka Iran ulat ka jilla Bihar u Syed Ata Hasnain bat u Minister of State for External Affairs u Pabitra Margherita kinmi khmat ya kare India hakate ke Jingleh Burom Khatduh ya u Khamenei